Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Tang batmar bam chikot. Ya kapan penmi na kapan ta jongpi ba jongpi babun. Ya kapan ma biti ba. Tule ekeni kapan mau yang na. Kajing maya jong kajing Ki sister ki badan hapo ka BCC Vocational Training Center ha ka santarik ubnai nailar arajar arpuai kila penlong ya ka program ai khublai halor ka jingdap arpu sansnam ka jing shakri jong i sister Esther Suting ha ka jinglong reunion badru ka jing hikai ka baila ai hapo ka ni ka training center ka badan ha umdo lun maupan Hagani gasngi lapan long ru ye ke jingilang ke balengkot hagaji non lang uparish pris harengkat ki sister na keleng jong ke district badru ki bahaying hasam jong ine sister. May God bless you. Oh, may God bless you. May God bless you. Tra la la la. We wish you a hearty congratulations. Praise the Lord for the blessing He showers upon you. So keep them with a smile. Hallelujah, hallelujah is a song of joy. Sing a song we will sing forever. Ai chỉ không lấy được bằng nhiều lấy trời trên ra mà ai buồn nghĩ cái này cái gì mình làm cái đồ lăng cũng xiên chỉ xem ha cái bát lăng mà đây ngủ ai đem nhiều vào là cái khu yang nghĩ cái đây cái artisan snem trong cái chính lên tí trong nga cũng bị rêu niệm mình tăng áp hai trên lấy cái bằng ấy phải là ăn sen ibadai tai Dyson administrator trong cái nông soi Dyson but là cái sim spoon trong y là lạ lần riêng như cái này cái chính khất sụp hai yang ini jongi ban wan hakane ka sngi ban long konsam ai kublay fra suraj ye fra rolan ba narang balang fra suraj dei parish kri chongane ka parish jongi parish holy cross e phadar rolan ya san parish kri chong karang balang kublay sibun phadar be jongi ba phlai don rangkat hakane ka sngi tu blay nong kerku pedo ikan ki jam chokpi ba malaka sngi khamtam unyai keri da ya phi chung ya lenti chung phi ha ban pen phrieng bor pha chung seki kun kristan na chung blai pat pang yai meidu ipado ki belong mi pa pir badal ki lang ha ba rani nga ngin chung kun ba kun ga belang ha chung ek kristan pura tu blai ka khu ba do ai phi ba yin sip chung ki ba ro da ba sim men na ga chung blai pat pang yes ta chung committee chung ha ki ba trish ta mi tak sngi Kere ya kan ikas ni kajing kublay kalay pro isya family na pinurway na Holy Cross Parish mapan tak man na katayaw hakinik tapanay lapanlay ka puwar do kan practice jiruay kan kalay kan ikas ni ya kisurba siyang jumki kalay rab yang ni man pendod ya kan ikas ni haban pay siya blay hataway pi haw blay lumba kijiruay parit jonga
province kibla do baik pangnam ta jonga bat bon ru la phag jing kibla ke brok to train got khu do ye phi barok ngai jing kibla got pang ya kayeng kesam ikong betul lasten na sasniang ikong ngebat ikong man hasten kibla wan ban sendran kibla long kita ki kumsi benta jong kayeng kesam jonga kibla ya sendran yang berbuat ki jing dua jong ki man la kasih tu blay try kendran kat khu kedo ya kindon kam jong yang kesem jong he jing khu blay ka le ru si kinong try lang selesian jong ka rang blank parish kinong shat kinong tiu kinong yara patan krep krum ya ka yang sa jong ni kinong kai na kiba pha ki jing khu blay ki na rambai badia baro ki lo ki jog la wan na jan pada jingai kiba let sing la ban klet ha ka ban jer ka teng tu wan sui ai nei tu sim kulum ya ka ne ka jing kat khu jing khu blay jongai phiru batu blay ungkut khu ka doi phi baro kham tam ya ka mon bha ban le pha jing em nak ta ka buram blay Why you got to